United Democratic Party UDP kala thalan kala ya kaliang persya ka sem Voice of the People Party VPP namar ka jingkano ya ka party bakadai kanong simkabu banong bangi dei kinong simkabu bat kini kitai ka dei ka bomnya hap satia phidei ban sneu thu kumno ka riti sunchar pajba ka yai phidei ban sneu thu kumno ka san pathai ka yai ong General Secretary ka UDP uba Jemino Mautho kane ka jingkan tho kalami hadin ba unong aktin ka WPP Dr. Bats ka marbo dangchen ulokno ba ka WPP kadai kanong simkabu bat ka lehok watla kadai ka badan lang bat ka sarkar hapo ka jela uba Jemino ulong ba tang namar ka WPP ka don sya ka waipat kaliang kam dai ya ka ban su ka wangti ya ka UDP ka ai ka bajia ha ka tu ka por hadin ka election MLA arajar arphulai menta ka WPP ka kwa ban thau sarkar bat ki waipat ki seng san pathai hatu kala ban long menta phi ong kumno ya kani hatu kala ban ong TMC Congress WPP HSPDP UDP NCP ni hab ban sneu thu tang namar ba phi don sakawai kaliang kamot ba phila ban su ka wang ti yangi ula ong haba pen pau ba ka UDP baro sikata kala him ya ka benta bantai uba Jemino ula ong ni ye im ha ka ju jong ka san hima khle khawlang bat haba ki pajba kila aya karai ngi haban yat bat ka tai karai kadai ka jing ai jaka ka ba haban le haba phai sha ka thau sarkar bat kat ba kadang don ka jing su thu jing mut hab deng ki parlok ki bay trai lang am ju don satia kata ka jing sim kabu ni hi ngim ju sim kabu namar habang yo i ba ka sarkar ka yai ha kalati ka ba bakla ngim ju atatin bat duty ya ka sarkar bat om tang kata wat yala ki jong ki khot ka parti ru kum ju ula ban rap uba Jemino ulong wat la kata ka UDP kala persyang ban kiar na kikam iya ka wangti na ba kalayang ban yakun da ka basanya yala ka jong kabor